Ki pulit ke East Giant Hills hak setiap jong ka pratarik jamang kila yok ban kurup yaw drok heroin uba shongdor hadu lai point riu klur bat kemno ya lai ngut ki breu ki badan kdi na ka than lum shnong East Giant Hills district. Kini ke jing yok kurup drok ka deru ka sin ka basan hapo kini ke district tang hakini ki shipos ngi ki beladap. Na kaliang ki bor pulit kila yok ban kurup no hadu saupo tali ki sinduk sabon balat heb yaw drok heroin uba shongdor lai point riu klur bat khandai point lai puai kilo ukunja na kini ki lai ngut ki breu ki bahala ki jong ki linti da ki artali ki bus night super ban penpoi drok shapo silchar Assam Guwahati ongkap kubor pulit. Kini ki breu ki bala syak kemno ki de ki bala tip kerteng kumu Amzad Hussein Laskar khat prasnem ubadei na kashnong Rajnagar kachar Assam u Monif Hussein Baskar khat prasnem betana kachar Assam bat Uchamir Hussein Barbhuya ubadei na Islamabad Silchar kachar Assam ongka kubor pulit. Yakini ki lai ngut ki breu ki bala syak kem la register case hapo ki kendon ka NDPS Act. Ka jingyo kurup drok jong ki pulit ke East Giant Hills tang hakini ki shipos ngi balala kalakan jo shadu ka khatsan kedua tingkah.